haga kerteng ke badan bor jong try jing belong Jesus Christ ngai ke blai EGP haga ne ke por ke ba menta kene ke por nginya pendam bat nginya shimen talang haga jinga duai lang ya ka banginya duai ne ka benta ka jong pi ke badon kam haga Jingduwai ka bangi ki mat ke Jingduwai bat ke jingdon kam jong pi haga jingkershan haga Jingduwai don na pedeng jong pi ke bapang bat ke basitom bat pi de kwa ban yo khia pi de kwa bo blen pen khia ye fi pi de kwa bo troin de kta ye fi don na pedeng jong pi ru kum ju ka ba nge yo i ba pi don i jingket i ba khia haga jing em ka jong pi pi snyo kuslai pi snyo kurmar jingmot pi snyo jinjar haga jing em ka jong pi ngene kershan bat ine bu Jingduwai naka benta ka jong pi haga ne ka por ba menta don na pedeng jong pi ru ki ba truang bat ki ba sliang ban yo pediang kita ki khon bat kita ka jingker ko now try ya ka pi pha Jingduwai ya pi kwa bangeni kershan ya pi haga Jingduwai nga pediang sngo ba bat ye ka ne ka jing pha duai jong pi bat ye ka bangai i pi la comment ngala pendam bat ngala kershan ha Jingduwai ne ka benta ka jong pi nyin duai ne ka benta ka jong pi bo blain le isna ye pi bo troin pen bet ka khat met ka jong pi u troin pen bhai ka khat met ka jong pi bat wa fin long ro ko kumbo troy wang to dang kha bat to dang roy ya ka pidang kha bat pidang roy ro yeshua ka bangan duai shua ka bangan ya duai lang ngidon kami ka ktin ka jong belai ngidon kami ka ktin ka jong troy snap ba ka ktin ka jong belai ka kren ya nga ka kren ya pi ka kren ngi kata ka dei naga Philippi Saulunong the khat ka ba khat lai ka ktin jong belai ka angkum ne ngala ban le ki ai baro hauta uba pen shait bor yanga da kata ka jingai da kata ka pingai da kata ka bangi ngek da kata ka bangi IT lot da kata ka bangi shanya lot da kata ka bangi la telot da kata ka bangi ailot ega jingem jangi shoblai ngek kene ka wai ublai jingi uba kraw uba dan bor ngishikri no bakraw bor ngishikri no blai badan bor ktin jong blai ka ong ngala ban le ki ai baro hauta ba pen shait bor yang ha pidon ka jingpang ka jingsitam pitip bat ngangek na pring pipinget u jisu de nong pen kia u bakraw badan bor u bala ban pen kia yang ha ya kamet bat ya kamen se ubala ban khia ene sngau tanat kene kawai kentin bo jisu kuran sngau tanat ben kawai ke ktin bo jisu uang naga gospel jong Matius khat wai de khat ka ba ar pu pra u khot i da kata ka jing isnai bat da kata ka jing ba ka jing o u khot i uang to wan hanga phi baro ke badon ka jing thai ke badon i jing kit e ba khia wang wan hanga phin yo kata ka jing ja thai shisha kalong ka badai bat ka balong ka ba shisha how jisu ni syam kata ka jing jatai la dengi don ka jing pang ka jing shitam how jisu ngin yo mat ka jing pen khia la de pidon i jingkit e ba khia pi wan how jisu pin syam kata ka jing jatai how try how blay how jisu Christ ngim de shu ban kuslai ngim de shu ban jenjar ngimde shiban kurmar jingmot namar balai ni don uba kham kraw don uba kraw uta udai une uta bangi shikre ulang Jesus Christ sngo tanat ka way sngo bang ka way sngo thiang ka way ba ka ktin ka jo try ka krenengi Petros ke baningkong san da khat ka ban nyaw unda ka ba brat alor jungo ya kita ke jing khuslai jong pi ya ke jing jar ke jong pi ya ke jing siosi jong pi i jing kit i ba khia ke jong pi to tip ba ka jing em ba pi ring men sem to tip ba ka jing em ko pi tan men sem unong sumari de tang une uwai unong sharai yang ya pi tang une uwai uta ulang u Jesus Christ hallelujah ba ulang u Jesus Christ ni don kata ka jing kermen ni don kata ka jing sngau shngain
bahang ni ruang ketin ke jok belai ka situ pol apostol Filipi sau de khat ke bakat lai ngila ban le ye ki ai baro da kata ka jing Christian bor ka jong belai da kata ka jing pensyai bor ka jong belai da kata ka jing don ringkat ka jong belai da kata ka jing rap ka jong belai da kata ka jing isnai ka jong jisu yang ya pi ngila ban le ki ai ki ba kraw bat ki ba kam kraw hallelujah inai shu belai barak ka buram toi shi mentalang bat nga ka ka por ia pendam lang haga jinga duai lang i duai menta jong pi ki bapang i duai ne menta ka jong pi badan ka jingkit e bakia i duai ne ka benta ka jong pi ki batrang ki basliang ban yo pediang ki khon ki jingkar khon au trai haga ne ka por menta tungin ya duai trai jisu ngawana khmat jame ablai ngadam ki kejat ki bakot ki bakot ki bakot ki bakentang ki bakentang ki bakentang ki jom ngapen rit yala ka do not ngapen rit yala ka jong ka jing ngamane ngasnyo kemen ngayo ban syong ki kejat ki bakot ki bakentang ki jom pa badap de ka jing ko belai badap de ka jing isnai metip me itu ika do not ki khlai ki snir ki jing perkhat bat ika jing jongi barok metip lot ko belai ke metip ika de khat met jongi barok metip iki tiet jongi barok ika snam jongi metip ko troi me iki bekin ki paralok bat kin ki parabanget kin ki barok kin men ki para ko troi ke badan ablai ke ka jing pang bat ka jing stom ke ba syak tek syak kom ke de khat met ke jongi kopa men sngo bhale men roa de ka sang ti belai badan bor ka jom men kata ko troi men kata ko belai ban weno ini kinjri jong ke jingpang bat ke jing sito mi ke barok ngada duai ha ke por ke baken to ha ke kereng mau jisu ialah penteben barok kinjri ke jingpang ngai ke wei ko pa da ke jingjam ke snam ke jome ke bala plain lom kalbari ko troi da ke la pen khia la plai loi ki ko jisu be ko pa nga duai ko jisu be ke badan ko troi ke bakit ke jingkit ke bakia me itu ko pa me tiep ko belai me yo i ko jisu ini jingkit e bakia melong belai badap de ke jing e shisha melong belai badap de ke jing sngosun ai yang i shisha me khot me kloi ban shim haladi ye ke jingkit e bakia ko troi ko pa be jonga ko belai badan ba oh me yang i ko troi me pelai lu yang i ko jisu jona men le isnaila me ki ko troi me i belai ki kong ko troi ko pa ki bayam sngo si bat ki batrang ki basliang ko troi ya ka baki dan kam ki kon kan tai kon shin rang ko jisu ya ka men le isnai ki men sngo sun ai le me ki ko pa pen bet no i the hot met jong ki ko troi pen bhai ka the hot met jong ki ablai ya rap la mi ki ko try bi ki dang long shisha ki breu ko pa e ga ba dang khabat nang roi kerhai ko jisu ya rap iki ko blai isne la mi ki ko try shim ka boram baro shamengi ai ko blai na me try ngi dua ngi pan kerteng jisu amen amen ngai u blai pen kia ifi what kuslai what pen kia jingmon utrai la shim jingkit e ba kia ga jong pi kajing terang kajing seliang kajong pi utrai un jubab ya fi ublay ban kar kuengi barok na menta kaburam jengo amen